下你也可以啊，比把人多了，把它这个写在，要真写下。Totem kasih
santarik jongune ubenai baar usnam arajar ar polai kepadai kesengi penkut ya ke silver jubilee jong kene ke Paris jongi pan aingu aidem ya ublai bat ngis ngau komen mentakesengi namar ku archbishop bai jongi udan lang bat ngi panang pen krau syuk ya kecing kemen jongi ya kecing sengan jongi ha kene kesengi ngapet yang sok bahai pi ko archbishop bai khoblai ba pilap pelaj por kenang ban wan ha kene Paris jongi ngatip ba bun kilabuk ya pi rai pela ino ya kita kiwai ki program bat pilawan bat ngi ha kene Paris mata kesengi ngada ngongu ya pi hati arjat na mata kene nang tang ai jing khoblai ya ki para padar ki ba yadon lang ha kene ka mas bakoi kerpang ye padar vice provincial padar John Sosia badon patngi hangne hapdeng ki pajba hangne bonangi pat itu subhayang padar ne padar vice provincial jongi padar John Sosia ma khoblai sibon padar bapelawan sha kane ka sengi bakrau jongi ngau sngan pat ngi ngau ruplai kecing don jopi nang tangi don ru ya i padar Yohanes ibadai i Paris Pris haswa jonga bar hadir jong padar Peter Setiawan te idon matahang ne sobha ngi priang sobha i padar nang tangi don i padar Jos El Jos ilalong i asistan Paris Pris balatrei sistem ha kenek Paris Buns nem perangkat bar padar Peter Setiawan bat i padar Yohanes bat ngaru ila trei semat ha kene ke Paris bat mentaru idang yai trei dalat por iwan sya kene ka Paris jongi sobai tapti pada Jos tengi don ro yai we pada Jos bala trei sistem ha sene i pada Jos parika seril ya asistan Paris Pris bat profesor hang tai ha teologet idon matang ne ha kisnem prapo we prapo tengi don ru ya ki asistan jongi present asistan padar Festus padar bareng jongi ngi don yai padar Julius Kurba padar bahe jongu ngi labu hang tai ha kaliang kamon jongpi pe leit tuai ha une padar namar udai urukut habeneng tempat pat penbena ha katuan hanrei ula banyarap yengi ha bon kiliang ke bamangi don kam tengi labu yu pada provincial ulawan hakane ke sengi palai baladep bat ula kerku ya utai umat jong pada Peter Setiawan te ngi don ya umat bala kerku hang tai bat la umpat long ubala kerku rei ngi yo ya pada Paris Pris banongkong jong kane ke Paris nang ta nadu usnem katlai kabamut ar hajar katlai ulayo pangno daklain bah telawan sim da upadar Yohanes hadu usnem ar hajar kat kendai kum upadarang ba ha kenek Paris bat mau ula trei rat ba ya kakam penroy ha kenek Paris jongi rengkat bat kacing yarap jong padar El Jos asistan jong kane ke Paris nang ta padar Lorenzo Lasimti ya kane ke Paris nadu usnem arajar kat kendai ha kecing transferno ya padar Yohanes Syak kleriat bat la join da arngut ki asistan padar Festus Syadab bat padar Vanes ba mangi dang ya trei sirhem ha kane ke Paris hadu mentah te ya kane kecaka latit na upadar Widoto nangkong nasyap kendiat kensoj balasnai primary school ngan hane pat ha katuka school la penlong ying maniru kata kalalong ha usnem to pada Widoto ulah sedang nangkong bat nang ta la tiet biang sa u
Para Dennis ya kene jaka kendiat konsoj bat latei ru ya kaying mane ha katokapor. Bat nalor kata la pet da ki padar na maulai ya kene Paris kom upadar kuidoto padar Dennis Trongkana upadar Pawan Hadian Jongu de padar Jervasis ki padar Sanglura padar manterter kumta ki padar ki latrei sirhem ha kane ka Paris Jongi ha kapa ha usnem khat kendai spa kendai posau la penlong no ka Paris Kapapura te haduk mentang ngiladap ar posan snem bat ngilar ke ya kane ke jubli jongi baro sisnem nadu snem ar po ar haduk mentang sistarik April kan sakut nrei ngilapen kut no mata kasngi da kane ka mas aingu bat ke procession jong kane ke Paris jongi ke Bansalong shibet rangkat bat ki ngukpa baru kun baru men semba kun kajing ai trong utrai trong yêu Jesu Christ kajing ai trong uplay lamba kajing salok trong men semba kun kin don ringkat bat pi baro God men ko para don kubur bai long ki nong pop khnang ba long ke balakre ban le diam ye ka ji maya ba khoj nga pla how blay badon bor baro bara pi ko hen men ko para ba ngala le pop shibun e da kecing perkat da kekstien da kekam pada kecing le klet da kecing le palat chunga da kecing le palat chunga da kecing le palat bakrau e chunga namar katanga karpat ikamaria bakhot kabaya isa katei soti ya ki angel bakiru khot badia pi kon men ko para banwai na kabenta chunga ha utrai uplay chungi uplay badon bor baro unisne yangi andala map no yaki pop jongi onelam yangi baro sha kaching em bom chukot Sen
Dongin ya duai. Ituai kerpang ya kini keparish berkawai. Hakani kecing rakhe jubili joki jing dapat pesan senam. Kandran ungker kui ki dah kecing ayai jong kecing ngai ke pas kem jing kermen kecing ye. Ungker kui ki leng doa jing yang ni kiruniam kiru pai ba baro kirong mi khamat changi. Bat pi baro iwe pe iwe kilong kpa kilong kemi ki kon samla ki kanarit baro kebayawan simbentalang hingga kasingi pan ublay kerku kerpang ya pi baro nye kerpat kutrai tori to sumar ya kayi ka sem jong me da ka jingej bomla akju kala bad ka basania telitelan tang ka jingkermen ya ka jingai peneng on ai jakari yak bar bor po ka chia da jong mi dau try jong yu just kres kon jong mi o bem basen syarkat bat mi ha ka chi long ka wei jo men sem ba ko u blai junom la junom naga kitab Yesaya. Kajing syai jong pi kan sapalang kum ka step perngap. Utrai wong kum ni. Tuai jin bam lem yau batngan. Batui lam yau rai tong baklam yeng si yeng jong pi. Haba pi yau i yau baling khut. Tupun kop yau. Bat wat buri ela dia nau parajat jong pi. Di hang ta kajing syai jong pi kan sapalang kum ka step perngap. Bat kajing pen koi je pi kan wan khala. Ka hok jong pi kan ya khmat jong pi. Bat ka pura mutrai kan long kajing ada nadien jong pi. Di pen sakhot bat utrai un sajubab. Pen saperta bat un satie ngadan hang ni. Lada pi weng no na pleng jong pi ya kajing ban ben ya kajing kdo kuti bat kajing telasang. Lada pi ai pahu kabam kadi yau batngan bat pi pen kedang yau basyam lanat hangta kajing syai jong pi kan sapalang ha kajing dum bat kajing yong nit jong pi kan sakala kum ka padeng sngi tak tien jong try
ningkong Jong u Paulus bakut Syaki Kristan hakurin. Ko para menbang lawan sepi ngam syem lawan banyalap hapi ya kajing shisha ublay da kajing penak tin ne kajing start AA naba ngalakut jingmon ban om tip ya ke ai hapadeng jong pi lai tang yo Jesus Christ bat tang yo uhi uba la sha sa narkna bat ngaladon bat pi ha ka jing tlon bat ha ka jing ting bat jing kyo ka bakra bat ka jing yalap jonga bat ka khubor jonga kim shim la long hagiktin bapana ka jing stan Henry ha ka jing pen pau jong umen sim bat ka bor bakumta ka jing et jong pi kan om shong nong rim ha ka jing stat kibriu Henry ha ka bor jong ublay kaktin jong utrai Jong kamlu jong ka perthei Henry lada kamlu ka blat no da ai en penbang pat yaka kamlar kam ai shu light setang bakan sha bread shabar bat ban sha yu ha ki breu pi long ka jing shai jong ka perthei omla ban buri ya kanong ba balate halor ulum lemni ki breu ki thang ya ka sharak bat bu ya ka hapo ka perha Henry ki bu ya ka halor ka ding pen yang sharak bat ka ai jing sha ya baro hapo ying kumju to ai ba ka jing shai jong pi kan ten shine hakmat ki breu bakin dub yo I ya ki kam ba bha jong pi bat kin dub pendon burom ya ukpa jong pi ubah habneng ka gospel jong utrai Utro jong kamlu jong ka perthei Henry lada kamlu ka blat no da ai en penbang pat yaka kamlar kam ai shu light setang bakan sha bread shabar bat ban sha yu ha ki breu pi long ka jing shai jong ka perthei omla ban buri ya kanong ba balate halor ulum lemni ki breu ki thang ya ka sharak bat bu ya ka hapo ka perha Henry ki bu ya ka halor ka ding pen yang sharak bat ka ai jing sha ya baro hapo ying kumju to ai ba ka jing sha jong pi kan ten shine hakmat ki breu bakin dub yo I ya ki kam ba bha jong pi bat kin dub pendon burom ya ukpa jong pi ubah habneng
Ka gospel jong utrai. Kani ke parish. Hakanu kadur. Habar sedang meletei kani ka ying mani. Dia mengabat para Peter. Ringkat baka Archdiocese Shillong. Dan mengatrehi Bishop Tupor. But ngilaya trelang. Badu basang hadu balcandep kay mani. Ngasa shimti na uwaypat. Maka Tupor ngadon haying Bishop Shillong. Gom administrator. Maka ta ngasutanat hayo para Peter. Nakapor ulang bayar cimut ulang missionary bakrau ulang belai ikpajba kabalang takadau ngam jola aban klet yau para Peter skiaban bala dai pioneer hakani ke parish pentorum kra berkuwei nang ta shu hakani ke senam jubilee kapetkan mawengi ke jubilee Kajubili kadai kepor bangin kentiang din banyai ke kamba kamsan bangila tray ban yaro ayo play ke kamba ke balalait no sibon ba ke kamba bha ke atsan snam balalait jingroi jo ka jingeng jingroi ke kamba bha jingroi ha ke kam bai imlang salang ha ka jingbon ke pajba Sipun ba kikam, dasi nak kini ki arpsansnem, hanya kini ke parish, dan balalong engineer, dan doktor, pra Anthony, ulang padar, bat kiwai sister, ibradar, padar kumjil. Sipun ba kilami kiru kraw, kini ki arpsansnem. Nama katangi ong ya bagi ketiang din, ngin puturoi kikam babha, ya kini kasnem jubilee. Bana ingu yo play, ya ki kamba bha bala leit no kabar habangi perkhadi ka jubilee ngin peiro shaprang ngin peiro shakamat ngin ya ilenti biang nane pat shakamat ban poi shaka ruby jubilee golden jubilee bat ter bat aba pe ye kata pat ngidi ban thong badon ka thong menta habang ia mi ka ba menta jo ka barang ngidwai bangin roy ka chinge jingkerman chinge Baka jingya ilati jangi kan long berpor kaba persubhayo blay man lakasi haka jim jangi tena makata kani kasnam jubilee ai ku blay sa shisen ya pi baro kiling do akroniam ki pajba baro jubilee besuk pakamen ai baka penkan mau yangi ngin klet no ik baladep bom dab hatan ya map berbor ye berbor ya suk ya kemen ik baladep Habangi perkhadi ke Banuan netrelang daka mesim ya teli mesim ya long kawai mesim jing bha ban penroi ban penkaladur ya kani ka parish barokawai ya kilong ying lang sam ya kilong kepalong kemi ya kon samla ya ka imlang salang kam dame ban penpha haga jedai para briu jedai chungi badu belai nama kata togin le kani hakani ka snam jubilee kenang ba pinsa jikan mau Sibun ki kampla ki kamba pilale sajikan mau hakaji im jongpi. Nama kata ai ku blay pi baladon kti bun ba ki baladon kti bantai ia kani ka parish. Nadu kileng do akronium ki pajba paro sibun kinong labha kumba padan meni long isa pen kan mau sibit mensengi. Deu blay kerku kerdo pi baro. Dia kani ka si ka bakrau Pia snow tin blay ka snow tanat ka snow tanat ka balang praktikal bhayangi way pa way kani ka sngi sedang na gospel jo Matius krenangi Jisu ang pidai balong kemlu bat ka jingsyai baro menghani bamlu baduk baruspa babej pastat ya bamlu baroi Klam kemelu tem dan jumat ARM. Ma, terai pitip ha. Haki porendai kemelu ka beremba. Mentapat ke batat duk. Kenang bau suk uduk ula bantet kemelu. Ke jinglong jo kemelu. Kemelu ya ka met jangi ni de bandan kemelu. Ka penkot ya ka jingpang jistom. Jingpang snido ni ju esngo kemelu kaya rap.
Habangi pang jerho set rendang ikan ru umlu. Gargle with salt water kema. Doktor man kapor. Kan ru du kumlu. Ban pelai ikan rendang cengi. Ban pen bhai ikan rendang cengi. Ya ka jim cengi. Ban pen bet pen biang. Ya ka met ka pad cengi. Ka melu kan kabor. Ka melu kan kabor ru ban pen ne ka bam ka sa. Kam tam ya ka do. Ban pelai ne ka put. Pelai ne ka jing sema. Ibu Islam ni jado nyabu ban kemelu ma ban pen pha ban pen ne te kebo je ko melu kadon kebo ban pen ne ban pen pha ban pen khoj ya ki baro te kadau kebo je ko melu teu jisu ublai bastad wa yang i kan yang i baro pat metang siu pen kan mau wang pi dei ban long kemelu lada kamenu kam dan cimat dan cimentai irang mudor pi jisu wang lada kamenu kam dan cimat sun le ayupat subrat no hiru hadu mata pengitip kamenu dan cimat haka jim cengiru kum kikistan kum kinang bot jisu wang pi dei balong kamenu bandan cimat bandan jingbang jing tiang kalong priu ban priu cak pi ka jilong kristan cak pi kiai ki kam jong ka jing pen bang pen tiang kum kemelu ka jim jongi pias ngau jing pole beneng kong ken kiai ki jing pole beneng kong no prophet Isaiah de tulupa uneu prophet laim nyau spasan posnem shua banwan uji su pertei ndai bleu la kren u ban pen bang ya ka jing long briu ban briu jing long nong bot chou blei jing long kristan jongi pidei ban long kata kadak kesien ken ban sumalam iki beduk ke barang li bon ki beduk ke barang li cengi kampat biang yang i banong ma to nang koi nak khia ndai hap sai ki beduk ke barang li ndang ta shu haba pi i ki beleng khut bom don jain don nap ki beduk ke barang li to pen kup yaki kata ka de jinglong melu ban pen i ka dak ka shin ban pen bang ya ka jing ye de ka jing im bagi im hadun fa bagi le hakatia day jongi banu ya ne ka jing pen mong ki we de ka tien jongi hoi ki ni ki CPS no ka jing kran man ki kran pen ka kho ka bom ha ngi kum ki stan ngim de ban pen mong da ne ka jing long ru jongi ka ba shi sha ni kan ma we ka ni hang tam dan ji ma toi e wen la khot yang ngi ki nong ai ba ha ba ka tien IT ha ba ka shak pen ni wan chino ha ba pi nam agar pulai tungin persang bani mha panung kemelu kepercaya na jing syah ini ikrian tiba tentu lapalan jing sien zahan ka jing sia sha jing dung kemelu poman jing dung kemelu kesut kali jing ke pot play jing kisu yang ibarat dari ni jubili prakstami ai pada kita jubili kan penolong yang ai biru nang di keman menok kemelu ka cijai ni pakai ka kede menukre bagi ukre ni kana no ni kana nem na ke sifat sifat khas joni ka kede para priya bagi ni pa soi ka ni patro be ka ka ni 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 kalau kalau yo jisu om na ka sik pada aktif hendrai na ka sik ngore ya la bi jisu kapta ai ka dik mana ka dik mana ya ni ka dik mana jisu na ka dik bol pamayan singe tu play dari way terkadang ibu berbuat dik mana hati ni ti balong kristan ru ban bae ka dik mana ban buat na din chu ban kya na ka pop ban ya le tinge ka jik snil kata di dik mana ba ni bol ka Petrus Paulus pukul kira koi berapa ni kan ya roh ni Jesus Christ Right. Jin
Kajing tua dong nyau kat nyau wang pan pin sayo pan de kajing pilayo ai kita baro de kade hop yang ia kadika si jubili ngin pan oblay kajidon kam jong kadika pare cepat jongi iwe pe iwe lengba kajing tua jing kerpan Kadang adwai kerku kadro epi ublay kajing sep un kerku ya Ukpa bakho jongi Tukar kui ki bishop jongi baro Kerpang archbishop jongi Ibalong inong kenyarang ba hakane kasingi Kerku ko try Ya ki pait lengdo baro khoi chatla ka parthei Kerpang ikini ki bedon bentalang benta hang ne rangkat bat ngi Kham tam Ya kinong syarai Kileng dok nong syarai jong kane keparis jongi. Denen tiba dia lam ya ki ko torai.
บัดบริษัทดงมินซิมกับจิงชายกับจิงเชียงพังจงมีบามากิกิละบันยาลามยากบาลังบัดบากินาละบันปนิยเบกบัดนายาลามยากิลังบรอดกิจงมีงีกระปาดยามีโกตราย Ngi karpat yami kutrai. Kukan rat babha kerku yaki brother baro yaki sister baro kerpang yaki sister na belpon ki bayarap yaka parish jongi habon kiliang kerku yaka parish council ki committee baper ki batray shitam ban penyat penbet ya kane kasngi kraw kerku yaki ketekes yaki rangba balang yaki nongyalam haki CMC bad haki sub district kerkuru yaki seng rangba ki seng kentei ki seng samla ki kena senran duan ki kwaya bad baro ki kenhun ki bakershan ya kabalang ngi kerpat yami kutrai Ngi karpat yami kutrai. Ko blai ba isnei to kurku ye ki long yeng long sam jong ka parish ke jongi ai ba ki long yem ba bha kinang keu shafrang ha ke jingro blai ki long yeng ki basakma ki ba pai ba pra ken yai bai no ki khon samla ki balangop ha ki jingdi ki basneu ken light no na ki jinglen basneu jongki plelat ye ki bom don kam don jam ai jing ngai ye ki khon swet bat ye ki reu kan thei ker khu ye ki baduk bathangan ai jing penim ya ki bayai sakma ngi kerpat yami ko try Ngi karpat yami kutrai. Ko kan ran kus im ka jing sok wan ra jing sok ha ka perthei kham tam ki ri ke badon ha ka thma bat ki jing ele ker khu ya kari India jongi bat ya ki nong ya lam jongka bakin le hong ya ki briau baro bakin pet ya ka roi ka par ha ki snong ki thau ban ya da ya ki khaput ban chong sngan gari ka jaj ban riu bangin la ban jiet ya ki nong mi khman ki bating burom yami ngi ker pat yami kutrai Ngi karpat yami kutrai. Ko blai ka jing klan jongi tu kan pham ye ki kristan basha ban ben ai kan sakhi ya me klem jing tieng kum ki mar ter hendai ai ka balang kan yar wat hapdeng ki jing tenju pendu bori ki nong shon ka balang bakhoi ai kin shem ya ka jing shisha jong mi ngi karpat ya me ko try Ngi karpat yami kutrai. Ko Jisu to pen khia ba e jongi to pe isnei yak ba pang ki bam yo jing ko chu ai jing tengen ni ki bikin la ban pediang yak sendur ki jongi ya ki tu ki ba pang ki badon ha pok hospital wat ki jing ke jongki wa men pen khot yaki da ka bor ka ba khlan ke jongmi ai jing pen im ik ba hatmir ka jing yam ai ji ja thaj yak masim hading pen khu ni karpat yami kotrai Amen.
chongi me bla bu agabas dang bakini ki bamala thao kin shan bor yang ia ka jing telot chongi try ngi kar pat bangi klalong yang i menta kasraka man jo ka jing em bom chukut dau kres utrai chongi utrai undan rengkat bat pi to can tell ya la ki jodun to ngien yai ngo yo trai u play chongi da shisha ka long ba shang hok bat ka ba day ka day ti changi ka jing panem yangi haman la ka pot ka jaka badai ngu ya mi ko kan rat ko pa ba khoi ka play badan bor bom chukut leng ba utrai changi u Jesus Christ ubana mar ka jisne ka jing long ba pop ki bril ula pendet ila de bon khai u na ka thai soti da ka jing shachitom halor ka jing pana ula pela yang ina ka jing ya bom chukut bad ka bami pan ki baya ula yang ia ka jing bom chukut bad namar ka rengkat baki angel baki akangel ki khet sem bad ki hima bad baro ki pai belen bad ki boj ka peneng kirwai ka kirwai roya me bangi penbana klam sange da ka bangi yai ruai shisha men long ba khoi ko trai bat ka deng hok ba baro ki ba mana thao kin ya ro ya mi namarang ba khon chung me u trai chung yu Jesus Christ da ka bod ba ka jing ya trelem chung man siam ba khoi me ai ching em me pen khoi pen kan tang ya ki ai baro ba mem ju sange ban lum halade lau pai khnang ba du ba mi shidu ba sep kasngi antarwai ka knya ka kriam ka bakhot shaka kerteng jong me namar ka ta ku trangi kar padet yami bara uju men sim men subha ban pen khot yakini ke ching ai ki bangwan ra ban pen kentang yaki ba kin klalong kamet bat kasnam jong khon jong me utrai jong yu Jesus Christ ublau kum yangi pan pen menta yakini ke ching maya namam ohi kamet balai tino ayo ula siam yo pu daga bai ngu yami ula dwai kerku ula kedia ula ali kesenran uang do sim batbam nakani pi baro namar kini kalong kamet jonga yakaban IT na kabenta jong pi
ha ka chu ka ru ko mandala la ya pa ula shiem ka khuri da ga bai ngu ya mi ula twai kar khu la Alexandran uang to shiem batodi na kani pi baro na mar kani ka long ka khuri jo ka snam jonga jonga jutang ba thamai bat bom chukot ya ka ban pen mi na ka banta chong pi ba da ka banta ki bobon da ka banta ka chima pi ki pop to le kani ban kan mau yanga có chinh maya chọn cả chinh nghe Jing duai jo kene ke yeng gasem ka ba mela khot ban yelum lang hakmat jong me ko khpa ba e sabun ha ge jing snei jong me to lum lang halade ki khon jong me baro ki bala sapriang hasat la ka per thai ya ki han man ki para jong i shenrang wat kan thai ki bala khlan no kerpang ya i Father Peter skiabon Bari gitu baro ki balapan sengaw bahaya me shwa bakin klan akan nega jing im. Tu pediang yaki daka jing iyan syaka hima jami. Hang tangi kermen bandon bangin yahun lang daka buram jami. Dau Kris utrai jongi dau bamethe say hakaperthei ya baro ki jing baha. Dau lembat ubat hau kan long hamil blai pa badon bor ha kecilong ka wei jo men sim bakun baro ka buram ka ciro junom la junom Kumbalau kum yang idong nang panim Bakumbalay kay nginaktin play Nginot banong Pajongi ubahap neng Kanlong ka bakoy ka kerten jong me Kanwan ka hima jong me Kanlong ka mon jong me Ha ka kendel kumbahap neng To ayang imata kacing pam jongi Kabahala kasni Bato map yang iyaki rengkang jongi Gombangi rongi mam Yaki bales new yangi Badwat yalam yangi Syahaka jing pensyoy Henry to pelayangi nakabasniu to pelayangi gerpat putra nega jing sniu paro ha ka jing sebun jume to ai jing suk jing sanya kisngi jongi kenang ba ka jirap ka jing snei jong me in lai berbo nega pop banyo jada nega jing jenjar baro kat bangyap ya kmelenti ya ka jing karmen bakoi Baka juan pat unang panim jongi O Jesu Christ God try Jesu Christ Me belong ki apostle jong mi Ka jing suk ngai api Kacing suk jong ai happy wat pe yaki pop jongi and ray kacing ya jong kaparang jong me bara kacing spun jong me to ai kanyaka kacing suk yetli ka wei kum kamon jong me ma me bim basen shar junom la junom kacing suk utrai kandan berboreng kat bat pi
Togi ne pen pau ia ka ching e mar kalian. Trong play ha kami bakin noi ki pop jong ka pertei sup mengi baro ki bala wala khot chaka jing khawai jong khon lang prod rat lang ba sang ko baying jonga andre chnaga ktin sim jonga ka satyahi Ka number ka ba ars pa R pan sam sakramen pan tiga berdar pan wan shane sejrong pan sim sakramen pan lek sam syadu setai sesurok Goodbye.
Number kaba shispa prapopra shis Barkaway kakure tuai hanging igarpat bangin im ha katakurukom bandara pelong yang igaway ha ukres ngin say so ada kacing kemen na kabanda kacing panim jongka pertay dau kres utrai jongi Shwaban kerku yepi Ashim kani kalat chisen ai kublai pi baro kamtam kani ka parish jubilee basuk pakamen ai boblai pendap kurku ka doi pi kani ka snam daga jikot jikia daga jingkamen maka jingsuk kamtam me daga jingdap jingbiang ba daga jinge jikermen daga jingi kawai kubor ka ba kamen menin undon sio urapa ka cheti jungu Bau Papa Court, Pope Francis, Uratong, Yao Father, Wilbert Marwen, Gomu Bishop, Jong and Stein. Matangay ha. Nya ingo yo play, I ingo yo Pope, Kado Yawai had in Jerusalem, I Bishop Yang Yaganong Stein. But Namakata, the Jigger Kujang play, Yakarilum Kasipana Changi, Habayo and Sharai Batamai. Unkar kuro yakadiga diocese nostan badingiru iway pa iway. Utraim dan rengkat bat pi.
dem ka khri pan jugur khun oblay do blay badon bor baro un kar khu ya pia ka jing snei jungu un ta se ya pia ka jing start ba palai em don psa ya pi bar bor ka ji kai jo ka jing nge barun pelong ya pi ki bayai ni ki kamba khun do blame pen shai ka jing jam jong pi sha uhi bon ka dawa pi ya ka lenti jo ka jing srok ba ka jing sbon o blay badon bor baro ukpa baru khon baru men sem ba khoi on kar khu ya pi Tole so kamas kalawai. Ya ublay. Subha shom shwa baro nomor. Madap dengan jingkemen ga bakra ban pelai pajba. Ya kani ka khana pateng ga bala pelai mentakasi. Nga kerpa di Parish Brizongi ben ai ka wika kopi Archbishop dan Bram. Ban nga kerpa di Archbishop dan Bram jengi ben ai ka kopi ya I fadarang ba jengi. Ka kopi syai pada Yohanes Barbakma I former I Parish Priest Barim jengi. Ya Archbishop ni. Ya ki Assistant Parish Priest ke Bamenta ki jongi I Father Barnes Maury. Ya I Father Festus yes Assistant Parish Priest jongi. Abat ka dan sakawik ka kopi nga kerpa di Archbishop be jongi. Nga kerpa di Archbishop ben ai sakawik ka kopi ya ba AL Hek I ba Hebret Hek kum ka jing buram ka jongi ki jing no senyang ki jongi. Mauri kabakerteng the tears of Gaia ki umat jong kami Gaia so kabakerteng dekar dari kadai ka kot ka basno tenar do kata-kata kadai ka khana lengkot ka pin pau ya ka jingut jong kami ramau mai mariang kajing yam mit balasngi nakadaw kajing penjat ya kami ramau dangi kikun benriu malapuli arsian ya kani kakot badanga so jingmut tenteng so banjau mat ya kajing le thombor jongi kikun benriu ulai lathaw ulai ngi ya kani kami ramau mai mariang Badhabang iburam ya kamay ramau may mariang iburam ya unong bu unong tao. Te kublay sibun ya pada barnes iba lapin mi ibun kikot. Kabalang ru kakot kawe ringi. Syaban pelai pai kani ngai kublay pada barnes. Ngadi member jongka ekologi menta juga nasional. Terkadang ngah sultanat berpelai ikan ini kekot. Bangan yo sibun jihik bandhikai lem ya ka ya kitim jongi akan ni kitim batamai la syajid ngam kuai ban syajid tang syajid.
Khadri Father Vice Provincial, I juga por dan ke Laudato Si movement ban penpriangi ke jing je kemariang. Teng kerpadi Father Vice Provincial ban I kopi bishop si kopi, pada bishop ban I Father Vice Provincial si kopi. Kerpadi bishop ban I isi kopi ya Father Paris Priest jengi. In Aisha si kopi iba MLA local MLA jengi bahek sembawan iba mairu idan kecing ia jika kami mari ang te kami pada ngin sa ai kopi sibet le Shibon bishop Dap da kajing sungu yu blay trakan rat dat kajing kemen. Ka number ka ba Praspa Sao Pau. Praspa Sao Pau. Kaburom hauk pa, but how kun, but how man siem bakun. Ko do anhut bakoi tamu Jisu, ko Maria ko nong yarap ki Kristan, ko angel bat ko reu kuit baro, haka kerteng pa, baru kun, but man siem bakoi. Amen. Good
Shashi Po Shashi